Nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei ïa Bah P S Lyngdoh lyngba ka YouTube channel ka jong i. Nga ai khublei ïa phi ki paidbah kiba sakhi ïa ka jingshim bynta ka jong nga. Ka kyrteng ka jong nga nga dei u Johnny Syiem, nga shong nga sah ha ka shnong Lumpangad, Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Nga ai khublei sa shisien ïa Bah P S Lyngdoh iba la wanrah ïa kane ka online competition ba ngin ïakren, ba ngin ïatai ïa kane ka phang kaba ong, hato kham lah kaba ai jait kmie ne kham lah kaba ai jait kpa. Kane ka long ka phang kaba donkam bha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba ngin tip ïa ki riti ki dustur ïa kaba ki kpa tymmen ki jong ngi ki la ai pateng ha ngi. Bad halor jong kane ka phang, nga hi nga kyrshan bad nga kham lah ban ai jait sha ka kmie. Bad ngam kwah ban wanrah ïa kine ki jutang ban kren pyrshah ïa kito kiba kyrshan ban ai jait sha u shynrang. Hynrei nga kwah ban wanrah ki jingpynshai ïa kito bad ïa phi ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin tip balei u Khasi u ai ïa ka jait ka kynja sha ka kmie. Ka jingshisha ngi tip ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, naduh ba sdang eh jong ki kpa tymmen ki kmie tymmen ki jong ngi, ki long ki briew kiba stad kiba shemphang. Ta ka daw ngi kynmaw ba hashwa ba kin seng nongrim ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ruh, ki da pyrkhat, ki da puson bha khnang ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan long kaba ryntih, kaba biang tarajur ha baroh ki liang. Ta ka daw ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi la seng nongrim ha ki lai tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong ban tip briew tip Blei, kaba ar tip kur tip kha, bad kaba lai ban kamai ïa ka hok. Kine ki dei ki lai tylli ki nongrim ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi la seng. U Khasi u ngeit ruh ba ka jaitbynriew Khasi ka long kaba kyrpang, kaba U Blei u la thaw ïa ki. Ta ka daw hashwa ba kin leh ïa kano kano, ki da khot, ki da kyrpad shuwa na U Trai Nongbuh Nongthaw. Haba ïadei bad kane ka jingshim jait u Khasi na ka kmie ruh, u Khasi u la dep ban saiñdur, u la dep ban pyrkhat janai bha shuwa ban seng ïa ka long kur long jait. U Khasi u pynshong nongrim da ka jingsngewthuh ka jong u ba u ïohi ba ki khun ki don ka jingïadei kaba jan tam bad ki kmie, bad ka kmie ka kit ïa ka lyngkor kaba khia, namar dei ma ka kaba pun kaba bah ïa i khun haduh 9 bnai hapoh ka kpoh. Bad khamtam eh ki ïohi ba ki don ka jingïadei kaba jan tam, namar ba ki khun, namar u sohpet jong ki khun u dei na ka kmie. Kumta ki sngew dei hok ba ka kmie kan ai ïa ka jait ka kynja sha ki khun, bad ki khun ki dei ban shim ïa ka jait na ka kmie. Ka kmie ka long ka nongkdup, ka nongri, ka nongsumar, kaba pynheh pynsan ïa ki khun ki kti, kaba ai buiñ naduh dang kha haduh ba kin dang rangbah. Kam pher lada ki long kiba dakait ne kiba long ba tipsngi ruh, lada long kumno kumno ruh, ka kmie kam ju kyntait ïa ki, ka kloi ban map ban pdiang lada ki leh kaba bakla ruh. Bad dei halor kita ki nongrim ba u Khasi u kwah ban ai ïa ka jait sha ka kmie. Bad ki don shibun kiei kiei kiba u Khasi u pynshong nongrim, u saiñdur ïa kane ka long kur ka long jait. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong, ba kum ka jaitbynriew ka pateng ka jong ngi mynta, ngi dei ban da bishar bniah, ngi dei ban ai ka jingkyrshan, ban pynneh pynsah ïa kane ka rukom ai jait sha ka kmie. Namar ki kpa tymmen jong ngi mynshuwa, ïa kane ka rukom ai jait sha ka kmie, ki da suit ki da sor ha ka seng kha, ha ka seng kurim, ha ka kheiñ kur kheiñ jait. Lyngba kane ka jingai jait sha ka kmie, ngi ïohi ruh ba ka wanrah ïa ka jingpynkupbor ïa ki kynthei, ban kyntiew ïa ka burom ka ijot jong ki kynthei, ban lait na ka jingshah ñiewbeiñ ha ka ilma ka salang. Lada ngi phai ha ki jylla jong ka ri India ka jong ngi, ngi ïohi ba ki kynthei ki shah ñiewbeiñ, ki shah kren beiñ bha ha ka ilma ka salang, kim da long shngaiñ. Hynrei dei tang ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ba ki kynthei ki long shngaiñ bha. Bad ngi ïohi ruh ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, u shynrang Khasi bad ki kynthei ki don kata ka jingïalong ryngkat dor ha baroh ki liang. Bad lyngba kane ka jingai jait u Khasi sha ka kmie ruh, ka wanrah ka jingskhem ha ka shongkha ka shongman, ka jingskhem ha ki longïing longsem. Namar u shynrang Khasi um lah ban leh katba mon ïa la ki jong ki khun bad ïa la jong ka tnga. Bad kane ka ïarap ban pyllait na ka jingïaphet tnga lane ka jingïapait ïing pait sem, bad ka teh song bad pynlong ruh ïa ki longïing ki longsem kiba skhem. Bad ngi ïohi ba ki kynthei Khasi ki jong ngi ki long ki briew kiba tlot bor. Ma ngi tip ïa ki kum kiba shibor. Ka long kaei kaei ba sngewsih ba ki don ha kine ki sngi kiba ong, oh, ka kham bha ban ai jait sha u shynrang namar u long 12 bor. Hynrei ha u Khasi pat u don la ka jong ka jingstad, ka jong ïohi jngai ka jong u, ba u ïohi ba ka kynthei ka long kaba tlot bor. Ta ka daw u kwah ban ai ïa ka jait ka kynja sha ka kmie, khnang ba kan ïoh pateng ïa ki jingdon jingem, ba kan lah ban kyrshan, ba kan ïeng ha la ki jong ki kjat. Haba ïadei bad ka kor ka burom ruh, ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka paw bha ha ka kor ka burom. Ka daw hi ka dei lyngba ka jingai jait sha ka kmie, ka pynlong ïa ka kmie ba kan shim ïa ka jingkitkhlieh ban saiñdur naduh rympei ïa ki khun ki kti, ban hikai, ban sneng, ban khraw ha ka lynti ka akor ka burom. Ta ka daw ngi ïohi ba ki don shibun ki nongïalam seng bhalang kiba ïeit ïa ka jaitbynriew. Balei ki mih kine? Ka daw hi ka dei ka jingshisha, dei lyngba ka jingsaiñdur naduh rympei. Lada phi kylli ne Bah P. Lyngdoh ruh, balei phi long briew ba ïeit bha ïa ka jaitbynriew? Bah P. Lyngdoh, nga tharai un jubab beit ïa phi ba dei lyngba i mei iba la saiñdur ïa i ban ïeit ïa ka jaitbynriew. Tangba ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kum ka jaitbynriew ha ka pateng ka jong ngi mynta, ïa kaba ngim lah ban len, ba ki don kato kane kiba kwah ban pynsakma noh ïa ki riti ki dustur ba u Khasi u la seng. Ki kwah ban ïa bud tneng ïa ki riti dustur jong kiwei. Ki ïohi ba kiwei ki ai jait sha u shynrang, ki kwah ban ïa bud tneng. Bad kane ka wanrah ïa kata ka jingsngewpher ba bun jait. Ka mih sa ka jingong, oh, u shynrang Khasi um don nongrim ha ïing lok ha ïing kur. Hynrei katkum ka jingsaiñdur jong Khasi, ngi dei ban kynmaw bha ba ka kmie ka dei tang kaba shim ïa ka jait ka kynja. Hynrei u shynrang Khasi u long u kñi bad u long u kpa ha ka ïing. U long u kpa ha ka ïing, namar dei ma u uba ai symbai, u dei ma u u nongpsa nongptiah, nongpyndap, pynheh pynsan ïa ki khun. Bad ki khun ki ïeit ki burom ïa u, u sneng u khraw, u ïalam lynti ïa ki. Bad ha ka kam kur kam jait, u dei u nongpynïaid ïa ki kam ki jam, ïa ki niam ki rukom. Uba sneng ba khraw ïa ki para ki pyrsa. Bad dei ma u ba khlieh ïa ki kam kur baroh. Hynrei lada ngi phai ha kine ki sngi ngi ïohi ba lyngba kane ka jingkhleh lang bad kiwei pat ki jaitbynriew, lyngba ki rukom im ki jong ki, lyngba ki riti ki dustur ki jong ki, ki pynlong ïa ka jaitbynriew ki jong ngi, ki riti ki dustur jong ngi ba kin jah noh. Bad ta ka daw ki sa mih kine ki jingpyrshah, oh, bad ka jingpyrshah ban ai ïa kata ka jait ka kynja sha ka kmie. Hynrei kum ka jaitbynriew Khasi, ngi dei ban kyrshan ban ai beit ïa ka jait ka kynja sha ka kmie. Kumba ki kpa tymmen ki la saiñdur, ki la buh pateng ha ngi. Balei ki Khasi ki sei ïa ka kyntien na ka shitur tip khur tip kha? Namar ki la dep pyrkhat janai bha ïa kane ka rukom ai jait. Khnang ba ngin tip uei u para kur, uei u para kha, ba ngin ïeit ban burom ïa ki kur ki jait. Bad kane ka wanrah ban lait na ka shong sang shong ma. Kumta, nga hi nga kyrshan ban ai jait beit sha ka kmie. Bad kum ka jaitbynriew ruh ngi dei ban kyrshan ban pynneh pynsah ban ai jait beit sha ka kmie. Bad khatduh khatwai, shuwa ba ngan pynkut, nga kwah ban pynkynmaw lyngba kine ki ktien Phareng kiba ong: Ngam lah ban klet ïa jingïeit jong u mei ba bun ba kha ïa nga sha ka pyrthei. Jingim la jong namar jong nga im kheiñ. Bad shitom jynjar ïa nga i nud ïa peit. Khublei shibun ïa phi paidbah. U Blei un kyrkhu.